Ka office jong deputy commissioner ribhoi district kalapli lat ban hikai lengba ka app hinyau hajar ngut ki samla na ka district ban hikai ki samla ki ba wat kam ha ka sorkar jilla bat sorkar India baro ki jing hikai kinyo hala ki jong ki mobile phone jong ki samla kin siu tang shispa tangka shibanai bat ke NITI ayo kan bay laispa tangka ki samla ki ba lapas class 12 ki la ban apply yakni ka kabu online lengba kani ka link balapan I hakani ka video pi baro kani ka jing pun bana pa ba kham tam namata ki khna puli te ka office jong u deputy commissioner ri bhoi district ka comment ban bana ya ki pa ba shpang ka program ai jing hikai kerpang lani ka special coaching program nak benta ki samla ki batmu banya khun ya ki examen kam sarkar bapher kum ka MPSC ka DSC ka banking lani ka SSC bat kum tar tetet di yakani ka coaching program imut yazdang no ha ubnai balai lani u match arajar arpau henrio kani kalong ka lat ka bakerpang lani ka pioneering initiative nak benta ki samla puli jongka district ribhoi jungi kimat ba kongsan jong kani ka program ki long kumni ki class pam man kasngi kindon ki live classes namenta ki subject bapher badru shubu phimlap ban attend ya ki live classes phila banyo ya ka jinghikai lengba ki recordings jong kini ki live classes te ya kini ki live classes kin ai hakapor mapi ngobit mapi ban attend ya kita ki class ban ya ka timings ru inchim kat kum ka jing don kam jong pi te kani kan pli lat banyo jinghikai hakanu kapor mapi ngo luy shushu kin don ru ki session ban hikai ya ka subject elementary maths na benta kitu ki batmu banyo jing penchai bakerpang khamtam hakani ka subject kabaar kalong ka jing yarap jong ka artificial intelligence te hakajuk ka bamenta ngi hilaya tip ba ka artificial intelligence ka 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 ba yarap ha mentang yaki nong puli tang ba yaki haka office ru te kandon ka jing yarap naki core advanced artificial intelligence ban penchai bat ban pensuk yaka jing puli ka kabalai kalong ka jing tunju yaka sap laning indon ru yaki test series hadin kini ki live classes bangin penlong ti kindon ki competitive test series but ki academic content ru bangin share lengba kanika program ki bapura bat ban penbet penbiang yaki samla kabasau kalong kajing ai jing mut lani ka career counseling ti hakapor ka bamenta ngi sothu ba bun ki khna samla jungi kimda shai bha kanu kala bikin shim hadin bakil adab ya kajing puli ti kani ka program kan ai ru ya kajing rap bat kajing penshai halor ka lawai kamai jakpo jong ki samla ka basan padeng idon ya ka gamified learning karukom hikai kan long ka basko tenat lengba ki games bat ki program ki ba penslur ya ki samla kani kan aila di ki candidates ban chimbenta haka rukom hikai ka ba tip kum ka competitive learning di haka kabai jing puli lani ka fee structure jong kani ka program kan lokum ni di kani ka sinjam ka bakerpang bat ka sarkar kala amang khnang ban pelong ya kani ka babet bat ban chimbenta da baro ti kajing kersyan naka sarkar kalong saus pa tingka si bena ya ibai candidate but kajing lut nakabenta nakaliang choki samla kalong tang sispa tingka si benai ti banchuang biang sa sisin kabai coaching ka sarkar kan ajing kersyan saus pa tingka si benai ya ibai student namenta ibai student but kajing lut nakaliang choki tu ki student pade kan dei tang sispa tingka si benai kiwei dia kijing mentoy bakit niyo ki samla nakani ka program nikong kade ka jingirap lang ba ka AI kilat puli ki ba pensutenat pen bernia lani ka gamified learning ki khubor pinyo ru ki khubor si pangki ki exams ki banwan ya di upcoming exams banwan pinyo ki exam update hakanu ka tarik hakinu ki tarik hab apply hakinu ki tarik kinlong ki exams kum ta teter but ka jing batai benya si pang ki jing plot lani ki jing khlan jong ki samla puli banchim ya kanika coaching lani hakaktin parengi ong ka personalized feedback ti kumta pila aban tip shai hakanu ka subject pi kamduna lani hakanu ka subject pi kam khlan banyo ya ka bapin kam suthu ya ka lat kalenti jong pi
Point number 4 ka jing batai banyak sipang ki jing telot bat ki jing klan jong ki samla puli lanika personalized feedback. Di kumta la akan tu ki samla bakwa banyak kun yaki kam sarkar yaki exam jong ki sarkar baper ban sim ya kanika kabu bat ban enroll no kloy nakabenta kalaway ka ba pernah jong pi. Di kaling ban enroll ngilaya share lang bat kanika video. Boleh sibun.